Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kamigalia Public Service Commission hakas ngi pale kalapan menasya Baroh kinong tepkam bala Pynsangeh Shwa ya Baroh ki interview bat ka Jingpynrungkam nakadaw jong ka hukum bala penmi da ka High Court of Meghalaya hakasan tereguya yong arhajar arpoar. Kani ka Jingpynbena kan treka mardor tat hado baon penbena da kumbwepan. Laban kedau bahakasan terek uyayong arhajar arpoar ka High Court kalabatha ya ka sorkar jilla bakadai ban Pynsangeh Shwa ya Baroh ki Jingpynrungkam hakitanat baper baka jing bahakam lani ka reservation policy ka trekam. Ka jing Pynsangeh ka High Court kalong nakadaw bahakapor bakhot ban tepkam kitanat sorkar bat kiwei ki bahab banyat kum ka reservation policy kimpen isatya ya ka roster system lani kimpen isai katnu tali ki kam lamang na kabanta ki jaj ban rew baper kum ka reservation policy lani ka jingpen bha lupa ya ki kam hakapor bathep kam kum ka reservation policy ka yung bishar kala ong baon sala ban sedang biang ya ka Jingpynrungkam onda ka sorkar kalabo ya ka roster system.